Wat ong ba U Blei u isih ïa phi tang ba phi dei kaba pop lane uba pop. U Blei un ym isih ïa phi. Hynrei u isih pat ïa ka pop kaba ngi ju leh man ka sngi ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Namar kata u ong na u Lukas ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 32. Ngam shym la wan na bynta kita kiba la hok, hynrei na bynta kita kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Kata kaba mut ba U Blei u ïeit palat ïa ngi. U Blei u ïeit palat ïa ka jingim ka jong ngi. U aiti ïa la ka jong ka jingim na bynta ka jong nga bad ka jong phi. Un ym isih ïa ngi. Hynrei u nang ïai ap ïa nga bad ïa phi. U dang ïai khot. Don kiba ong ba ap ngan dang kylla shuwa. Ap ngan dang lait shuwa na kane ka jingsniew, na kane ka pop. Nga ong ïa phi, da lade phin ym lah ban lait ïa kata. Hynrei pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, phi lah ban lait keiñ ïa ka jingim jong phi. Na ki Hebru, ktien ka jong U Blei ka ong na ka lynnong kaba 8 ka dkhot 32, naba ngan isynei ïa ki jingleh bymman jong ki bad ïa ki pop jong ki ngan ym kynmaw shuh, ong U Blei. Ïa ki pop ki jong phi lada phi pdiang ïa U Jisu un ym kynmaw shuh ïa ki namar u la map ïa ki halor jong ka diengphna.